Kat bagi syagri gijong utrai kirung seni sakmat kawan khot ngobai pi baro bangin ye yang lang pangin yer wai ye ke jing rwai hagarukom kum ke jing duai wan men sem bakhot ngadon kam in yer wai hagasur ke bajam pangin yer wai suki ka wan men sem bakhot ngadon kam wan ko men sem ngadwai wan hakabor bat kaburam wan hajing long ba jai jai amen buram long yok pa buram long ya ukpa bat ya ukon bat you men simba kon kumbana do men nengkong men tabat junom kan long shabom jukud amen amen Dongan ya duai au blai ukpau chong yu bahap neng ai ngu badaka jing e snai ka jong me melwalam ye ki brio ka jong me na kaleng saudong jong ka ni ka ri khasi jantia lala ban ya poi ha ka ni ka jaka na ka benta ban ya khawai ye ka tien ka ba khuot ka jong me ye ka ban ya slok pra bang hai bat kham tam ye ka ban pendon buram ye ka kerteng ka ba krau ka jong me ngilong tang ki brio ki batlot henrei kadai da ka jing don rengkat ka jong me pengila ban le iki ai ka ba mel pen kham ti yang ngi ha ka ni ka por ngidwai be ya ka wai pa ka wai ka benta jong ka jing sakri ka jong ngi ha ka ni ka por men pen ya ma me do mun sim ba khu jong me ha ka kerteng uji sungi duai amen Ngai play sebatan ni baro ki para bangit beit ki jonga bau play lo don kat lembat ngi wei pi wei na du sngi ke basdang hadu ni genta ke bamenta ke bangit lala ban syakri yo play diang sobha ya ki pase ki jongi ki badon kat lembat ngi bat kum juru ya ki senior pase ki jongi ki badon kat lembat ngi ki bangayo i ki dot khmat ki jong pi kiba keman ban poi sekini ke jingi seng ke jongi ha kini ke sngi komjoro ya ki paranong tray ha kelengkha ki jongi ha ki balang ki jongi ki balong ki church pastor ki evangelist ki jongi ngisok men ba phila ban dor ka lambat ngi wei puai don na pdeng jongi la sei wei ar ki bom la ban dor ka lambat ngi ki badon na pdeng jing pang jing sitam pdiang so bhai phi ki no hi kai ki badon ka lambat ngi baro ki bayawan bandar sok ti ha kijing syakri jongi yau play ha kijing sngi ya ki elders ya ki deacons na ki balang jongi baro ki bayawan kinong ya lam balang na ki kenhon balang ki bedon kat lambat ngi priang so bhai phi ki para banget ki jongi ki bedon ki bawan ki banang paper na kenhon ki paper bat na ki ying ki bedon sieng ar ying ki balak panwan bende so lang bat ngi
ipediang sobha ipi wei kerpang ya ki parlok ki jongi ki badon rekat lembat ngi baro nadu kini ki miet ki bawan ji seng bat ngi pat dei ki para bangai jongi ban ki lalong ki no shimantah ki jing khwai miet ha jing khwai step ya ki tin ki jong blai rekat lembat ngi ki jing sakri jongi yo blai nang ta ki try snong jong ki snong ki bawan ji seng bat ngi na ki snong maupun kertiang ki bedon rekat lembat ngi ki bay rap yang ngi ipediang sobhai pi wat ki badan hapdeng jongi ha ki ngi ipediang sobhai pi ki jing seng ke jongi ipediang sobha ya ki nong tre ki jongi na po ka union ki bedon rekat lembat ngi sokmen bedon rekat lembat ngi kum juru ngi ipediang sobhai pasabe bedon rekat lembat ngi bat parlok ki jong pi sokmen bedon rekat lembat ngi. We'd like to welcome you, Pastor B, and with your colleagues. You are here with us. We are so grateful that you are here with us. Nang tayo pediang sobharu, ya pi baro siya ka annual meeting ka jongi, kababay pi pilala banyawan, kitemen kisan, kiba ngampoy perkat pinyapoy siya ka jingiseng, kiba ki siyo jong pi kila kenyo andray panban, pidang ya poy si kijing seng o blame kerku ya pi wei puwei kibala panawan si kijing seng sakawai kijing kan mau kijonga kalong pa kan annual meeting kabalong sa kinikitan kijongi kadai kan ni ka annual meeting kabaar lasi passes kamlan I klam da klimatip ha lasi kadang don ya kabaar ngam tip tambah ka ai kabangatip mga kalong bakat ni kijing seng annual meeting kada kijing seng ka baar ha kitain riwar kijongi ngamla ban klet di annual meeting ka balong ha ka snong maulong kia don tang komba san yeng ru yeng ki khot ik annual meeting house nam khat kandai spa kandai pulai ngalalong khna samla ngalai isa sigatu kijing seng bat kijing seng kalalong ka baso tanat ngim da yobun priyo kat ni henry ye don kijing seng annual meeting ka jongi hang teh ka snong maulong ki para bangai be jongi ki trishtam mat bat mensim wa ka tu ko por gi don la long ba bun hi namar gi don tang san yeng rai hang ni ha so ra ki don tang khandet yeng komba khat lai khat sau yeng rai da kilala ban khot ye ni ka annual meeting ni sokman bo bleu la ker khu ye ki nang ta priang sobhai ki tu gi bayawan ring paro bapilai poi sok lam dadan kanu kejing yasyam kejong pi kelentia kejong pi pilai poi sok sia kene kejing seng kejongi kibawan ring baro pilai poi sok ha kene kesngi nangta ki paranong trai kejongi kibala syong that kibedon kalabat ngi pediang sob ha ya pi nangta pilai poi sok sia kene kejing seng andalawa jing seng ya lai sok ublayon kerku ya pi hadian kejing wa kejing seng sakawai ngalayo ajingker khu hakini ke miet ki balalet baro miet bat step ya kijing ya seng ki jongi bat nganget hakini ke poru ngin yo ya kijingker khu hakini ke sngi leng ba ka tien ke jong play hakini ke por leng ba pasa w la pasam iban sai sam nganget bangi ngin yo ya kijingker khu ka ba kan jaman sim hakini ke sngi ti hakini ke por ke labiang bang ni sedang no ya kijing sakri jongi yau play ngin ya ngini pulis dang na kitab jong Isaya phai bat nga nau Isaya kalenong kaban riu kad khat iwei hadok pra kibadan Bible pila panya pulih bat nga iwei hadok pra Isaya riu iwei hadok pra ka ongkum ni hagas nambos im Osea ola yap bat ngalai iyo try baru syong halor ke ket bajrong bat lapan kentiu bat kajan sempiar jong kala pendap ya ke temple kiserap kala yeng haneng jong wei uladon riu teli ki thap niang da ki art liu ulat tap yala ka khmat
Daki artli ula tap yalaki kijat. Badiki artli ula her. Diwe ula pertaha uwe pat bolo ong. Ubakut, utrai kipat. Gakandau baro kadap daga buram jong u. Kinong rim jongka jongki kerdap. Gila winru na kijing sawa uta ubaperta. Bat ya ke ying la pendap da ke tedam. Ding la ong kodet yanga namar ngalayap. Namar nga ubri ubatengit kirim yang sentur. Bat ngala syong hapdeng upait lang batengit kirim yang sentur. Nabaki kmat jonga kile iyos im utrai kipat. Dewe na kita kiserap ulaher. Syanga bat urnga berhem hagak tijong u. Obala syem da kanap na kaduan. Bala kata ikisentur jonga da u. Uda ongru hakmi kane kala kata yakiram sentur ki jongmi. Di ya kijing bom hak jongmi laweng no. Bat ikapop jongmi lapan kuit no. Di ngalayos ngaw ya kijing sawaw try bo ong. Ngan pa yano. Bat wei ban lek na kabanta jongi. Di ngalaong ngahang ni to pa yanga. Ay begini kentin kilong kecing kerku yang iwei piwei. Rengkat bat kini kentin pediang sawha biang sisian ni pi baro iwei piwei. Bat nginyo kecing kerku leng bau syakri jong play. Pan syahingi ya kini kentin ki banglai pulih ha kini kapor. Di komcang ini ruai kecing ruai kejongi kecing ruai ke arspa nyofosan. Arspa nyofosan. Kabong sngap yau jisu bau khot mano ban tray menta lengkha ki ap ya kajing ot mano ban ra ki song kaba ukon rat upartana jrong bainong bakrau trwa mano ban juba pat ban ong ngahang ni try pha yanga. SDA hymnal 359. Ini yang lang borok ngap ya uji suba ukot anoban letrei menta lengkaki ap ya kajing od manoban uken rat upertana drong bainong bakrau uterwa manoban juba bat ban ong ngahang ni try pa yanga duriau pem lakam shashiliang shari way ban letre ya rabbi bahabar jengkang kinong pop bawat you play kum angel pim nang ren magna kum upol pim la ya la ya jing Tukla na Maria baro ab la halor seyon himla yeng unong apira ban kdo ya kalen di shabneng ya jing im bakater da jing dwai bat jing ai la jong bat mon ka meneng pin ya jan kum u aron pem la ban long di u moses ban kerjan halajing yap ki bril ki shong
ba pen tre ken rat ukwa wat I ban yo snow ba pi ong ba ngan le ngam lam priang ya ka kam ka ba u ai bat ha ka to shem snow ba ha ba u khot to ju bap shai nga hang ne try pa ya nga ini duai kwa IP wei ro ni duai lang na bantai Rodri Lamurong iba sitom jor bantai Don Hospital ni kwa IP ni duai lang bat nga na bantai jong i toi ni pnam klik jing duai let us pray ko pa jing i ubab neng nyai ngu yami ko try hakni ko por ka ba mi mela khot yangi kum ki khun ki chong mi wan sakni ki jing ya seng ka jong i ha ka bang ni kendo lang ban e khawai lang ya tin ka ba em ka ba khu ka ba janai ka jong mi ban pelong yangi ki khun ki ba janai bat ki ba em ha ta ka jing wan ka jong mi ngaduai tro ba pha men kar khu yangi wei pi wei ki balala bane wan nadu ki hap ki baret hadu ki samla ki long ki mi ki long pa ki teman ki san ki be don ka lambat ngi ngaduai tro ba pha ki jing kar khu ka jong mi men the halor jingi wei pi wei leng ba mon sim ba khu yu jong mi bangin yo diang ye ta ka jing khawai ye gak tien ka jong mi ha ka ngi oi ko try ngam la ban klet ki para banget ki jong i ki badan hap deng ki jing pang ki jing sitam kham tam ma try ba bhai Rodri Lamurong ibadan hap deng ki jing pang ka bjing ya le ki jong i ka ba jor ha hospital ngabo ki jing duai na ban jong i ko try ba pha lada ka long ka mon ki jong me ban pan khia ya u lada ka long ka mon ki jong me ban ai u ya ki jing shat ki jing ko ki jing khia namarudang long tang khna obadang red rei ki jing pang kilawan atroy ba pang nget ba ta sngi ki jing wan ki jong me amdan shu ki jing pang nget ba ta ki jing wan ki jong me kan long ka ba kloi te kom cha troy ba pa tu ker khu yangi kat bang idon hang ni ker khu ya ka ni ka balang hang ni ha so ra maupun ker tiang ba kanang san kanang roy ha ki jing shak ri ki jong ki ya me oblei oi ki don sibun ki jing klot ki jing tuna ki jong ki ban ban tu long rengkat lambat ki bakin yo man sim na ki jing seng ki jong i ha ki sngi bakin yo bor kin long ki ta ki man sim ki ba em bat ki sakhi ki ba em na bata jong me bat ingi ro i wei bi wei onda bangile le phai na ki jing seng ngin long ki sakhi ki jong me ki bri baro ki bangi ngi kendo ba ki snong ki thau ki yeng ki sem ki jong i sim ka buram ngi a shame ro ker khu ya lo jong shakri u jong me oban sa kedia yo pu jong ke jengem ngadwai men pan sle yo tok cha mami dalau rum umar sim jong me hegram yang sentur ki jong u kumba me melak tha yo isaya nang ba baro nangi ngin yo ta jengker pu neng ka ba me men ai lang bau shakri jong me ker khu ya baro ki be yang shani sejrong habangi sim la ki jong ki banta men the jengker khu ki jong me na banta jong gi agar tengah batiang tam ke jong Jisu ngaduai bangapan. Amen. Ublay long babah 4 hun ublay 4 hun ublay ulang babah man kapor ublay ulong ubabha shisha hakajing em kejonga wat hap deng jong kejing sngusi kejing jenjar kejing sitam bat ngai scam kalong happy piwe day nomor kata kadau ngin ya ro you play ngin mani you play ha naka jonut kejongi kat bang ya shimbenta ban ya lap ya ka gospel kejong play da kijing eyes ngaupa kibau play ula kurku yangi God is good
all the time. God is really good for us amidst despair and despondency. In spite of our hardship and problems, let us praise Him as we take part in preaching the gospel, the mission of Jesus Christ, through our offering. The gift that God has given to each one of us. Hakani ka por ngini alum mi kijingkin show kijongi. But kijingkin show kalong arbenta. Kabanengkong kijingkin show kapakikin lum kan long bat kan yai na kamenta kibaduk por fun. Bat ka jingkin show kabaar sin kapakin lum arsin kan long na kamenta ka jinglut ka jingsep jong kani kabalang. Ublayon kurku yang kat bangi simbenta hakakam ka jong ulang ba ka jingkin show. We will collect the offerings. The first offering will go to the poor fund, and the second one to the expenses of this church. Meanwhile, we are so happy that the fraternity from the Northeast University is with us. Northeast Adventist University is with us. And at this time, they will give the message in song while the offering is special kapakin ay na po ka Northeast Adventist University in your yagaway pat ko kubor ka jingruay na ka Shillong Choir. So bapan kre kani. Check. Hello. Check. I spent in vanity and pride, caring not my Lord was crucified, knowing not it was for me He died on Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied.
multiplied to me. There my burdened soul found liberty at Calvary. By God's word at last my sin I learned. Then I trembled at the law I'd spurn, till my guilty soul imploring turned to salvation's plan. Oh, the grace that brought it down to man. Oh, the mighty gulf that God did span at Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burdened soul found liberty at Calvary. Oh, and now I've given to Jesus everything. Now I gladly own Him as my King. Now my raptured soul can only sing of Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burdened soul found liberty at Calvary. Mercy there was great and grace was free at
Tungin yang lang barok ngin wa jinggerku na ublay ngiyok. Jinggerku na ublay ngiyok. Tungin aingu ya ubaro. Ya ro piru ki angel kun. Yuk pakun bar men sembakun. Amen. Wan ra kam jenis jam. Tuang ni dua. Ngiai ngo yami au play. Ba mera thau I ching bat pla yangi. Bat kilenti ki jong mi hakmat jong mi jongi. Kilong ki ba pla sudah. Bat kamen sim ke jonga. Ngala ban yo I ya kani ke jing pla ke jong mi. Sam si spotlight pundai ke kuat ke bakas. Ngiai ngo ban ngiai ro ia ka kerteng ke badan bor ke jong mi au play. Ba melong ba bah. Bat ke jing isnei ke jong mi kane junam. Sam shispa ka kuat ke basan. Hajar bat ki hajar ki phau hajar ki jingkirku ke jong mi. Ki bangi ngimlaban nyau. Ngi ai ya ke jingero ya ke jingkerku ke jong mi. Namar kata ngirwai dan ngarwai how try namaru try ulang ba keloi men sieme. Sam khatlai ke khot ke ban riu. Au blay. Ngin shuyaro yame. Namar melabhae ya ke jingim ke jongi. Bat mela ai lut na kamanta ke jongi. Ke jing ke lut ke mensim ke jongi. Kat ba mela pha ilukon la kamar wei ban yap na kamta jongi iwei piwei. A jisu bai. Yarap yangi iwei piwei ba ai. Bangin penkentang lengba umunsim ba kuy. Ya kini ki jing ai ke jongi. Kurku atrai bat penkentang kumen sembakut. Ya kini kijing ai baro ki bangel. Atrai om day tang ya kini kijing ai nakikti ki paspun kijing. Penkentang ya kadok nur kajongi baro par. Haka kerteng uji sungi pan. Amen. Kublai sabaton ya pi baro ki prabengai. Kalong ka kabu bar ka jingyaro kaburam. Kalong ya ublay unong bu unong tha. Ban yo I bakat ni piadon. Hakani ka jaka ban yaro ba penon buram ya ka kerteng ka bakrau ka jong ublay. Ya ingu ya ublay bakabalang ka jong u. Hang ni hakari kasi jain dia. Kanang kiu na uway usnem. Sya uway pat. Ngasim ya kani ka kabu akani ka khalipmat. Ban pen itu ya kini ki rangba ki badan haransan. Sekaliang kampat ibala pulis dang mat duas. Ibansa itu bah. Ide ipas ande adventure kejong ublay. Yang alasius pa jing itenat kesal. Yukun swet kemanga ukdupat murah. Ngasyat kemen bajing sngosi jong nga usye.
Ya jing yap la khom no ting astan ban nghe jing ai e perla la sat ko ya nga me la pen mai jing em hanga me ai jing it ba ya ne hangi me la pen mai yang i jing em me Right like in true I'm long sure joy Who get lot jing le rai Usiu kuna bladai Upendam lot yakaram Ukot yang ulok Ya jing yap la khom no jing em ngas dang ban yo jing ai e perla la sat ko ya nga me la pen mai jing em hanga me ai jing it ba ya ne hangi me la pen mai yang i jing em me ai Kapen le ran nang kam smil halor kading pna Kumbak kapneng kasyaram jindom karisa Apa Giêsu mi pa jing lai lối như gió mà Để ta jing yap ka rem jing em thầm mai ngờ xe Jing ai e perla la sat ko ya nga me la pen mai jing em hanga me ai jing it ba yai ne hangi me la pen mai yang i jing em me ai in our life Lord should give on to good one ban one jing white keep last will spot all our life Lord Shisha amen Tên ta jing yap ka rem jing in thầm mai ngờ shem in our life Lord should give on to good one ban one jing white keep last will spot all our life Lord Shisha amen Tên ta jing yap ka rem jing in thầm mai ngờ shem Tên ta jing yap ka rem jing in thầm mai ngờ shem Tên ta jing yap ka rem jing in thầm mai ngờ shem Jing ai e perla la sat ko ya nga me la pen mai jing em hanga me ai jing it ba yai ne hangi me la pen mai yang i jing em me ai in our life Lord should give on to good one ban wala jing white keep us in spot all our life Lord Shisha amen Tên ta jing yap ka rem jing in thầm mai ngờ shem in our life Lord should give on to good one ban wala jing white keep us in spot all our life Lord
Shisha amen Dayang tajing yap karem Jingin temai ngeshem Dayang tajing yap karem Jingin temai ngeshem Dayang tajing yap karem Jingin temai ngeshem Pandalong kabala ngakwa bangan ya keliang no ya kasur jonga bat I elder RP Bla. Mar iladai ban yang mai mentah akan dikeklemat da kasur kabajam da kasur kabos ngautunat Henry kalong mar kongpong. Kata kamlong kabala Bat nganget ba pien yo snow yang ala da pia don sa jngai ne sa jan. Nganget ba pien yo snow ya ka surga jonga hakani ka sitang sngi. Shua bangan ya sa frang bat kani ka cingkuran jonga. Ni singa dei ban ya tu hok ya pi. Kadon ka wei ka jing sitam ka bangadon haka met ka jonga ka ba ngampat ya tu ya no ru ngampat ji ya tu ya ilok jonga ru lisi ka long ka ba pla ngampat ji ya tu ya no lisi wat ilok jonga ru in sngo pla habanga ya tu mentah Bat kata ka jing kalong kani ngasdang ban itu imat kaladon lepana du bangadang samla. Dan roi ngampat da itu ha. Dan roi dei ha du kapor kabangalasdang ban simti ya ka kamkum secretary jong kani ka conference habang iladon ya ka meeting jong ki secretary ha po kujrat. Ngilialet siya kani ka meeting Pat habang ilapoy ha kani ka way ka resort ka ba itnat ka ba kila plong ya kani ka meeting ni itnat ban syondur. Pitip na emah kata kapor ngi ya syaba naman ka don ka kper ka ba itnat ka ba ngin ya syondur mga bat u secretary jong ka Manipur conference. Ha kata kapor ngi ya don ki kamera mdei de kani ka mobile handway de ki kamera kabangin cupan dan kam. Habang ilas dang banya syondur ngasyon ya imat kabyang. Hendrain da ulasyon pada ma yang uang pasosoha penbaik itu kakli jongpi. Namar ndala syondur ikum bakalong kumni kendiak sini. Ti habau uang penbaik itu kakli jongpi ngalas dang bat penbaik sini. Nang tahu orang penbaik bah. Pitip ni habang ala persyang ban penbaik kat nok kanuru imat kembek kita kakli. Haka bakadu orang udah ucat beriu. Tengah kuat banyak tu ya pi bah ngadon imat kajing sitam nak benta kitir rendang. Telada pi I menta yang banga ki kendiat. What's ngaway aim day banga siap tiang ban yang hang ni. Banga kiu Henry ba ngadon kena kajing sitam. Dia pitip na ilok mentai la sedang bantip. Kadon kapor kaba iong yang balai piki. Aba iong yang balai piki. Ngapat ngakren kaya nga ong kat papi dang ya banga ki pidepan kemen. Kata kapan banga dang im. Henry ladap hi bangam ki isu. Pide man sosi kata kamon. Ubriu bom ki isu de ubriu bakum no. Pia jubam ika jubam de ubriu bayam. Te nga sosi na kamtakan ika jing sitam roi snobha bania duwai.
Bahkan ni kajing sitam ka mengadon lesekan saja. Pitip na em kiladon ki kamba ki bau bleu la le ha kajing em gujonga. Kiladon kapor ka bangayo ya kajing pangsu ka bajur nganom ya thu sibun retang kene kawai kajing pangsu ka bajur. Henry habangala lecture doktor u doktor ulalam bangadan mau bat utau mau ulong ubalahe uong pihapan syaput namar uniu mau uladan shipau atrai kade kata shipau tinamar kata ban syudi dawai mlong syu hapan daput tina kata kadau pihapan penkre no wood ban penbet sngi ban put no yo no mau jong pi denga pengaong doktor ngadang bun kam ngobha ap yang sakatukat nipon ngan sawan pat kata kade hapo bethani Henry habangala lechying kidan ki ba ajing mod yang iwai na ki persa chunga ajing mod yang uncle wat pat le ya kani ngin persyang shwa de kani katai hadin lada pim jam ngin sa le ya kata tengi la persyang iban wat dawai nang ni nang tai bat ngala persyang bandi ik tak dawai bat kata ka jingsu kala jam pitip ne em hadin bala jam kata ka jingsu ngalek piang hauju doktor hapo bethani bat ngapa tes bat ka bas ngolong kalong wong pim don syu yo to mau ngatip ba ublei ule sibun ki kamba haga jing em jongi iwai pe wai wada ka jing em chonga ublei ule sibun ki kamba ngatip ba ublei ula ban chu bab ya ka jing tuai lada kadang dei ka jing ibet ka jong ublei bangin ya sim bentai ka kam ka jong ublei ula ban ya rap yangi wal ladangi don hap deng ka jingpang ka jing sitam ladangi don ka no ka jing bat ublei don ka ka bomla hagani ka pon nga sim ya kani kalat ka kabu ban ai kublai snem temai basuk bakmen ya pi baro namar ngampat slem namar uniu de ubnai benengkong jong uno slem ar hajar ar posau nga ai kublai snem temai basuk bakmen ya pi baro ki prabangai ki paranong tray ki paralok ki parajor wat ya kan ya kasnong sora rukum ju pitep ne muneu snem ar hajar ar polai snem balalek no udai usnem hakabangi ladu sibun ki prabangai jongi kata gade kabas ngosi imat na kisnem baro uneu snem balalek no udai usnem bangi ladu sibun ba ki prabangai bat kita ru kidai ki prabangai ki balayau karta ki donnap neng jongki ki balaklat no nakadaw bakila temen kila biang kapor donnap neng jongki ki bompat yau karta ki bedang biang kapor bat ki bedang penkre ban wan sekani ka jingya sang annual meeting hangi hapok sora Henry penban menta kim don syu kabasosi prabangai habangi du no iki ba tan ki jongi habangi du no iki prabangai ki jongi nakataka daw ngas ngotenat hai ki briu ki ba ong kumni ki sayong kani ka annual meeting kala banlong ka annual meeting ka bakadu ngila banom yo syu ya ka annual meeting habang perkat ha syapang kani yesi kala banam deya baro Henry ki don ki pramangat jongi ki bak lempat poi perkat bakin lek no nasla jong kani kendau kidang kmi lenti bakin yo banwan saka cinya sanglang ka bakum kani Henry penban menta kim don syu hasla jong kani ka kendau kajing em jongi kamlong ka batikna kajing em kamde ka jonga kamde ka jong pi Henry ka jing em ka de ka jing ai ka jong ublay
Di nomor kata to prabangat ngin perkat bakani ka annual meeting kala banlong kabakadu lada omde ya baro kala bandai na kabenta kikato kani at pais kawai pat kabenta kani ka annual meeting jongi menta usnem kalong kaba per na ki annual meeting kibangilayo pitip na maha kajingya kendu jongi kum ka committee hapok conference ngilaya siam ya kawai karai bat kata kalong ba menta usnem le singin kampan per ya kanika annual meeting ke jongi ngin nam ya khot guest speaker lani ngin nam ya khot bruyu ban kren nasabar Henry ngam siam tip bakani kan long ro ke jingriam yang nama bangim siam ya khot nong kren nasabar ka committee kala ong yang pidei ban siam ya kanika benta pada baka committee kala ong yang ban siam ya kanika benta hakabaning kong ngalaken tai nyaong kaniti ka annual meeting gede ka bahe hadu kata-kata ngapat ubriu barit hadu kata-kata kumno ngan long kum unong kren hakane ka jingya seng annual meeting Henry pitip na ka committee kam syam ngap ya kata ka jingong jonga Henry ka committee ka laong pastor pidei ban syam namar bakani ka la ban long kasien ka bakadu ya pi ban kren haga annual meeting nam tip kum no kitip imat kila ya sedang ban ya troy kam te Henry ngapat habang perkat ya kata nga menta ngam ong syu bakani ka la ban long kasien ka bakadu yang ngaban kren hakum kani ka jaji seng Henry nga ong bakani kan long kasien ka bakadu mdei bahla ban long Henry kani kan long kasien ka bakadu ban mdei kasien ka bakadu kadai ru kasien ka ban kong yang ban kren hakum kani ka jaji seng de halon chong kata kan nongrem ngayang hap deng chong pi hagane kapor banya sami ka kubor Henry ka bas ngotna kalong babar lo kini ki nongkren ki balakren naka wai ka mir chakawai pat naka wai ka sngi chakawai pat kadai la ne ki dei ki jingkren ki bas ngotna thadu kata-kata ki jingkren ki bas yo man sim ki jingkren ki balapan ya kadok nuot jong ki prabanget ki balak banwan sengan dikajinya sanglang bat kumcu roi kito ki balak ban yai ling baka YouTube kabana sajnai di kelalong sisa ka jingkerku ngaong bakini ke jingkren ki long ki bos ngotnat Henry ngam ong ya ka jingkren jonga Henry ngaong ya ka jingkren ka bala dep ki to ki bala sim ya ka jingkren ngalas ngotnat sibun Bat hakan ni kesitang sengi ngasngau bangam dan kam syu ban kren lese ngala ban syu sot ye ki kato kat ni na ki jingkren jong pi namar ki long ki basotnat bat ki balakan top lot ya kan ni ka thim ko jongi sakawai pat ka jing per jong kan ni ka annual meeting jongi kalong kani bakani kadai ka sien ka ban ningkong ya ka balang jongi banyo penlong ya kanika annual meeting ha kasnong soara kasnong kabala benalot da kapertai baro kawai nyempal cuyolat ban penlong ya kajinya seng kejongi kumbang ili osngau man miet ki ong kim chu kam priang i kajinya seng ki baret ki priang sendan da kajinya seng kabahe kabalong kum ka doshi di kumta kani kadai kalat ke kabu yang i pengilapan pelong yang kani kajinya sen balai bakani kas nong sora kala bena haka pertai barok kawai kadai namar ba sisien kapor kani kas nong kala dei kas nong ka jur slaptam lai pastor Albert Yong prabangai sobhawat nom ya pelut namar kadai kas sora ka baduna hadu kata-kata Henry kadai ka sinong ka ba jur slap tama ka pertai sisien ka por mental si kam dai syu
nang ta ka shnong sora ka de ka shnong kabadon kabalakar ku kerpang da ublay bat ngakwa penyatu ya pi bakani ka shnong sora sisien ka por ka lalong ka nong ba ka capital ka nong ba jong ka Assam kani ka sora kalalong ka nong ba kumbalai po south nem nadu usnem kat pras pa laipo ar hadu usnem kat pras pa rio pon rio kalalong ka nong ba jong ka Assam ka tukapor ka Meghalaya ka Mizoram ka Manipur bakini ki state barok kempat don Henry imat na kadaw jong ka jing bambyang jong ka maryang ha kali ka sinong ka sarkar British kalarai ban pen ken riano ya kani ka nongba ya ka nongba shilong ka British kalawan siya kani ka sinong sora house nem kat pras pa lai posan nangta sakawai pat kabadan kam siapang kani ka sinong sora kalong kani bamenta ngiyo ban pendan kam ya kani ka Bible hakak tien kasi kadai na kadaw jong ka sinong sora namar ba ka jings dang lani ka jingprat lenti ya ka thok katar hakak tien kasi bad hakadak pareng kia shimi kadak pareng ban thau ya ka tien kasi kalajia hakani ka sinong bat kata kalajia da ka jingwan jong u Thomas Jones. Bat ka Annie Jones ka Lok Chong u Thomas Jones. Bat ulawan siya sora house nem kat pras pa sao poway. Kat pras pa sao poway ulawan siya kani ka sinong sora bat day mau bastang ban sandor ya ka to katar ha ka tin kasi badai ma ubala translate ubala penkela ya kani ka Bible na ka tiet pareng sya ka tien kasi bat kata ka dai da ka jing ya rap ka jong wai u brui u ba kertang u light hat ngam tip ka dai ne em ka di kertang light hat u deu tau brui ma wai na ki ba ya rap ya u Thomas Jun ban penkela ya kani ka Bible syakak tin kasi. Doblay sisya ulakar ku kerpang ya kani ka sora. Namar kadon kilom kiwa kiba itnat. Kidon kicaka jengakai kiba itnat. Kumukho ramha. Kum krampuban kiksat kilom kiwa kiba itnat. Bat kidon sibun kicaka jengakai. Nakatakadaw ka sora ka ka sinong ka bakibriyo kia eat pa ban na ka leng saudong jong ka portay ka kertang tenrai jong ka ni ka sinong ka dai sora handrai haba ka British kala wan shani sha sora tip na ka daw bakamnang baban keno ne kumno hakachaka bakin ong sora ki ong chera handrai ki Torres haba ki wan siya kani ka sinong kaya iba kani ka sinong kanay kababun so nyemtra kadon sibun ki so nyemtra nakataka daw ki kot kerteng yaka sera ponji to kani kade ka chinya thu khana ka ba lengkot siapang jong kani ka sinong ti kalalong ka jingker khu yaka balang jongi bandon ro iki prawangai jongi Hangi hasora kibalala ban priang ya kanika jingya seng ha kanika por bat nga next cam bangi baro ngila yo ka jingkerku namar ki jingpen bet penbiang walada kani ka jingya seng kalong ka ba hetam na ki jingya seng jongi baro hawa kalalong ha kerpong ngila perthat ba ka jingya seng kala he handren la poi hatang syawai ngila ong kani ti kala tam ka jingya seng jongi kajinya sengkut senam jongi kalatam handrain dala poi hangni sora ngila ban ong bakani kalatam bat kani kadai ka jingya seng
kaba hetam ka annual meeting kaba hetam angu yo blai wala de kidan tang lai pho sangut ki de khat chong kabalang Henry kilala ban khot sobha ya kanika jinya seng tingi ai kublai ya kaba phi kom ki de khot chong kabalang philia rai ban khot ya kanika jinya seng ngasuk menru ban penbena ya phi hagani kapor baka jingya seng annual meeting kejongi lasyam snem kan long ha kabalang kedok pule kajingya seng annual meeting kajingya seng kut snem lasyam snem kan long ha kabalang kedok pule dongin ya duai baka annual meeting kejongi lasyam snem ru kan long kabahet kan long kabala kereku kabala ya lamda ublay yiki prabangat kabakin ya penkre ya kan ya jinga seng pat kumju ru ki prabangat kaban yawan nakaleng saudong jong kari khasi jankia kumtangi khot so bha lo pa ya phi nado manta ba pen so bha ban ya penkre ban ya poilang sia kan ya jinga seng kaban salong hapo kedok kuli lasyam snem katim jongi hagani kajinya seng kalong katim kabas ngotenat haduk kata-kata ka ongkum ni nyan lek kat syaba mepa nyan lek kat syaba mepa lek sengin nam ya puli biang ngasotenat ya kajing puli kabas syai kaba i pastor el walang ila puli ya katoka jing pule sedang ka bajrong haka jing sisa ngakwa bangin ya pule biang ya kani ka ya kini ki dekat lesi ladang ya pa sik kitab Isaya kalnong ka ban riu dekat ka ba ningkong haduk ka ba pra ha kini ki pra teli ki dekat ngila ban syam ya ki like teli ki daw kidan like teli ki daw kiba penlong yau Isaya ban ong nga hang ni try pa yanga yakini kilai teliki mat labun kiba kren yakini kimat handrai menta ka sitang sni ngakwa ban penken mau ya phi yakini kilai teliki mat kibalapan ki yau Isaya kibalak tajur yau Isaya bandong nya hang ni try pa yanga kani kaching ong kam day kaching ong kabawan napi nanga Henry kani kadai kaching kren kabalak kren yau Isaya ubril jong ublay tengah ngait skem ba kini ki like teliki mat kibalak ta yang Isaya ngait skem bakin kta ru ya pi yanga ba hakane kasni bandala wai kane kachinya seng jongi hangi hasora bangiru ngen yo ya ka ju kaching mot komo Isaya jakaba ngingin ong nga hangi try pa yanga tongin ya pek ki ai kini ki lai teli kimat kibala penlong yau Isaya lai teli kimat kibala penlong yau Isaya ban ong kum ni nya hang ni try pa yanga kamat kabaningkong ulayo i yoblay kamat kabaar ulayo i ladi baulang ubri ubat ngit bad ubapop kamat kabalay ulayo i yaka jingay ay kabadabyang kajong ublay kani ka long ka mat ka ba kongsan kabalapan long kabalapan ki yo Isaya bandong nga hani
try pa yang kamat kebalai haba ulia ya ka jingai kepada biang kejong ublay haka jing sisa ngam dan kam syu ban yai ban ya ka kebala yak ren dakinong kren paro Henry ngan syu sim hang ni hang tai ya kini ki lai teli ki mat namar ki long ki mat ki ba don kam ki long ki mat ki ba ngau tenat ki long ki mat ki ba ngiru ngide ban sim haka jing jongi kumbau Isaya ula sim nuksa tongan swabangan yad sya kini ki lai teli ki mat lejan paro ki priyo haka pertai ki tip Breu linju kata kadai ka jingkwa chung ngaso tenat ba ya ki penar tip syakasi ngam da yo ngau tan Henry ki penar menta habaki yo ya ka phone kim chu ong hello Henry ki ong hoi tang sio ngau ka phone hoi kata kadai ka kam chu bab nangalapet imat de maki ki babut ya kani ka tanrai jong une nong syam ya kani ka phone tanrai ngaku apan ya thu ya pi baimat ki babut ki briu ki ngau thamula ya kani ka tin ki ngau thamula ya kani ka tin ahoy nakatakadaw ki babun ki briu kim kula ban pendan kam ya kani ka tin ahoy nakatakadaw Thomas Edison ula ai ching mot iki brio ban pendankam dakak tin hello kai kata ka bangia pentrai kam menta haka pertai pila ban mudur se baro ki brio haka pertai kia juba phone nak tak cukur kam dak baong hello Henry tong in ya pek kam long kum ta tongan ai katukat ni teli kinuksa kinong Rusia bagi juba phone ki ong kum no ki ong ya vas slu shayu Kapamot nyadang snap kinong France ki ong kumni QS all apparel Kapamot mano bakren kinong Italy ki ong sono proto Kapamot ngalakloy kinong Spain ki ong hablar Kapamot tokren kinong Jerman ki ong japaske Kamot ngadai ubak lalu. Henry, mdi ba ong day ubak lalu sisa Henry kia tu ya kekerteng jongki kata kadai kajing mot japaski bak lalu ngadai ubak lalu. Nangta ki nong persukal pat ki ong is down. Kabamot ngahani tokren. Kumbadan si bun kirukam jubab phone hakani kepertai kidon ro si bun kirukam jubab ya ka jingkhot chong blai tongin ya pet menta ya ka jingkhot chong blai ya ujona ya kani ru lakran bun sin habau blai ulakot ya ujona ban lek chano yang to lek chani nebe kan nong ba ka ba krau Pato perta persya yaka nabaka jing le baman jongka kalak rau hakmat jonga Henry ujona ula yang bat pet syano ula pet syatap kile kumnoi ka phone ki blok no ya ka phone jongki lada ujona udan phone hak to kapor uncin dalam blok no ya ka phone chungublai pan ong ngam kwa ban snap ya ka deka jingkhot chong blai kenang bau blai onam tip syano ngadan pi kata ka deka jubab jong jona to mentang in ya pek ya ka jubab ka jong u Moses habau blai ula khot yo Moses ban pelat ya ki brio jong u naka ri Egypt Henry u Moses u ong kumno u ong nga hang ni Henry kumno nga hang ni Henry pa no daki we ujana ong kumno
ngahang ni Henry wat pa yang kalpo Moses pada ong ngahang ni pa no laki wai ngaso Moses dei perlok jonga pitip nam nga yala di ru banda long kabala te laki priu ki ai kam yang ngam kwa ban sim ya kam kata ka de jing long jonga ndi ba ngam kwa Henry ngam pakso kloy ngam tip hakan urukam ngalong kumu Moses uba kloy pan ong ngahang ni tangba pha no da ki wai tongin nam ya puli ya kini ki jingya syam ke ba ublai ula hot yo Moses Henry ke ba ngotenat kalong kani haba ublai ula hot ya u Isaya kajubab jong Isaya kalong kabas ngotenat hadu kata-kata uang nya hangi try pa yang kadai kani kamat kamangin ya keren hagani kapor bau Isaya ulayo i ya kani ka jingyo i yo oblay kamat kabaneng kong kabalapan ki yo Isaya banong nga hangi try pa yang kadai ka jingyo i jong u ya u blay jong kabneng u Yesaya loy i yo blay jong kabneng hakano kapor ladangi puli ka dekat kabneng kong Isaya Andrew kalong dekat kabneng kong kaya tu yang i u yo i yo blay hakapor ba u lek syaka temple ban yam brew ya u Usaya Usim Juda ubalasan syar yaka Juda saupo arsnem nyau prapulai hado nyau saupo ar bisi ulasan syar yaka hima Juda Henry uneusim ulayapno badhaba ulayap kaladan kacing sosi kaba krau kaladan kacing sosi kaba jur namar bau ni Usaya uday usim ubak rau tam jong kajuda like no David nakata kacing klat no jong kalakta kam tam yo Isaya namar mdei ba ulang tang usim Henry ulong ru uparlok uba jan jong u tongan ya hang niang tai di nakata habau ya ibo neusim ubala pendam lut hima baro baka hima Juda kalam manbha po ka jing senja chu wat i ke jaka ki ba long cloud la rabiang ya ka kenro Jerusalem la tebiang haka pol jong Usaya di kumta kalakta ya Isaya ula lek da ka jing pai to not ula lek ka temple Henry haba ula lek ka temple ban yambriu kata kadai ka jingbot balai bo lek ka temple ulek ban yambriu nakanta Usaya usim uba ik jong Isaya kumta haba udan hangni hapreng jong ka jing sngosi ka bajor hapreng jong ka jing do jing kermen ka bajor uni Isaya ulayo iyo blay bat kata ka jing yo i jong u yo blay kalapan kala dor ya u bak labak badus nang ban yo i balai bo Usaya uyapno badustang ban sotu bapleng ublay udang sensyar wala daw Usaya wala yamno wala dang la du no yo no simba ide Henry kani ka nei da ka jingtip ka jong ublay kani ka nei da ka jing sya ka jong ublay kani ka nei ka jing yo i ka ba ha ka jong ublay bat ha ka ba khadu ula priang hap deng jong ka jing sosi u priang ba ublay utep khamba ban ya ka ba mauula bantep ti prabangai kani bala kala banlong ka jingya syam ku jongi naman ngi em makani ka perthai ka bapap
Nhi du no iki ba ik ki ba thon ki jongi. Nhi du no iki khun ki ba ik ki jongi. Nhi du no iki mi ki pa ki ba ik ki jongi. Kat no ka ta. Tang ki tu ki ba ya syam hi dala ka jong kamet. Ki ba la ban so thu. Hadu ka no ka ta. Habangi du no ya ki ba ik ki ba thon ki jongi. Dei tang ki tu ki ba la ban so thu. Hadu ka no ka ta. Habaki du iki ba ik ki khun ki ba ik e chongki ki mi ki pa ki ba ik e chongki Henry penban hakum kata kapor ila ne em ban yo iyo blai ila ne em ban yo iyo blai hakapor ka bangi sosi ila ne em ban yo iyo blai hakapor ka banga du no ya ka kam jonga ka business jonga kam yai bhasu o ngam don jam ngala no ne em ban yo iyo blai hakum kata ka jingya syam don ki balaya thu yangi badon kato kat ni ki prabangai chongi ki bala syam ya ka jing pin baptes Henry ki don ha ka jing sya brangem namar ba kasnong kam kwa yaki bakin seng de kawai ba ka chanyam ki kim kwa bakini kin light ka niam ka patmai nama bakini ki khot balang chuki ki don ka jing benut tina kata kadau ka don ka jing ya syam jing nakabenta ki to ke bala priang ya ka jing shisha padon ro kato kani wat ki bala syabe nakabenta ka jing ka jongki don ki ba sya le ban nakadau jong ka jingat nakadau jong ka jing persyang ban buat ya ka lenti ka ba shisha ka jong blai Henry ngakwa ban bu ka cingkeli hato hakum kata kapor ngila ne em ngi i ne em yo blai hakum kata kapor bat ngi yo i ne em yo blai habangi wan sya kani ka jing ya seng lang ka jongi nga kwa abania tu ya pi bagani ka jing wan sia seng jongi tip ka don jingker khu ne em ngala ne em ban yo i yo blai habang awan sya kani ka jing ya seng annual meeting nyadon ka wai ka jing ya tu kana syapang u wai u kana uneu kana udeu banna nong kendong umam ju ye i ya ka circus uneu kana hakawai ka skill lapna ba ka circus kan wan sendon hakasinong jong habau latip ba ka circus kan wan hakasinong jong uneu kana ulak men hado kata-kata ula let show pa balwa ang pa ngasuk men ba ka circus kan wan hakasinong jongi pa ngakwa aban like ukparu da kabak men uang kun pila ban like habok paula ai pisa uniu kena pitip ne em ulama rested hun shu tang ban shu yat ulama rested ban let sia kanega circus pada paula poi ha kanega circus ulu ya i ya ki brio bakia yang lain habalu ya i kini ki brio bakia yang lain uniu kena ulak men uang pleng ka circus kalong kumni keserkas kalong kumni nang tahadin uya iskai uya isayo ni ubrio uba kampla uya lam yaw ni hati hamau ya lam ni hati uliu kenawang pelan keserkas kalong kumni ulak men wang ngak men mangalio iya kene keserkas Henry kai ka belajia yo do kena habau yo iyo na ubrio ba per uniu kena ulale ya kendu yo u ai kata pisah hau nang tau ma re sya yang uang ngak men pangalio iya ka circus haka jing si sya no kena yo i tang ka jing pen kre ka circus pat yo iya ka circus Henry ka ba syap tieng na ka benta chingi wai pa wai ka jing wan jongi sya kan ka jing ya seng kala ban long kumuneu kena
yo ngi i tang ya ka ching rwai kerpang yo ngi yo i tang ya ka chi ya thu khana ngi i tang ya ka ching lom chingen sio ngi i tang ki prawangai ki ba phu nyoli ngi i prawangai o kumno ki riam ki me kumno ki ya ki yang kumno ka dur chong ki o ki temen ru kiawan segen ki jing sang pat hadin kata ngi ya lek pai no shalai da ka was ngau ba ngi la pendep ka kamram ka jing ya thu khana ro ngal yo ngau nang ta ka jing kan sio ro ngal ai nang ta ngal kan du ro i pra bangai ngal yo ngau ro ki jing wai kerpang i was sultanat kublai sibon ka jing wai kerpang jong ka NEAU ka was sultanat ka jing wai kerpang jong ka balang silong ka was sultanat ko dan chimot sibon jing wai jong ka ba sultanat ka voice of hope ka ba ai jing kermen sisha pilier wai ki jing wai ka ba ya dei pha bat ka ni ka thim paro lightly ki jing wai but what hashwa ka taru henry yo ngilek pai de ka ba ong ngila wan saka annual meeting hasora ngila sngo hun sisha nei pitip ne em ka e ka jing mu ka ba kong san e jong ka jing wan jongi saka ni ka annual meeting jongi ka jing tmu ka ba kong san e jong ka jing wan jongi saka ni ka annual meeting kalong ban yo yo blai ladang empat yo yo blai long le no e ka ni ka jing ya thu khana long le no e ka ni ka jing wai ki bas ngotnat long le no e ka jing kan do ka bas ngotnat ki prabangai ladang ile phangai klem de yo blai kalong le no e prabangai ka ni ka jing wan jongi ngin long kum mu neu khana obla so hun bulia ka serkas hawa pat yo ai tengem kwa bakan long kum ni henry ni de ban long kum isaya haba ula le ban yam snow si nakamantau sem usaya hang tau la ya iyo blay but haba ula ya iyo blay ka e ka ba bud haba ula ya iyo blay ula yo iya la de baulong ubriu ubatit prabangai lada kani kacing wan jongi siang kani kacing sen lada ngis ngau bangilong kiba pit kiba biang lada ngis ngau bangi ngem don kam ru em ngidi ki briu kiba pit kiba biang kata kamot ngem pat yo iyo blai handrai lada kani kacing wan jinga sen jongi hakani ka por kaya tu yang bangade unong pop kaya tu yang kubunong yalam ngade unong yalam ubanang dan si buon kacing dona ladang am ya i kata ladang klem ya i nga yaladi kumunong train ubanang duna ladang am ya i yaladi kumutaw de khat balang ubanang duna kata kamot ngempat yo i yo blai henry kacing ya i jong isanya blai kalakta ya ang kumno tongin ya pet ya kali kacing ang jong isanya abo yo iyo blay uangkor dit yang namar ngalayap namar mangalong upri ubat ngit kirmyang sintur bat nga syong hapdeng upailang ubat ngit kirmyang sintur nabaki kmat syonga kiliyo iyo semu try kipat kalnongot pramangit kibayo iyaladi namar papiyo iyo blay papiyo iyaladi kumutaw nong tray ubang patray hok ya kakam kabalapan siyat hanga kum udikhat malang lani kumunong tray ubak lempat penpai hok ya kabasi pau kabade ka chong blay kanok ngot napleng chongi habang ya iyo blay bangis ngaw ba ngimpat yo iya kibadok bangi ngimpat nang ban leit yaki paramarjan ngampat nang ban iki para prio o ngadon kacing kwan haladi ngadon kacing sarong ngadon sipun kacing ngadon kacing kwan yaladi kacing kwa ban yo cimantoy tang yaladi kibam nang ban perkat iki para prio kibam nang ban perkat iki para bangai ladangi layo
yala de bang ilong kumta ngidon hakalanti kajong Isaya Henry ladangim ya iyala de mangidap da kajing tuna katakamot ngimpat yo iyo blay de menta ngatwa bangin ya let pai nang ni na kani ka snong sora na kabalang sora bangin let pai da kajing yo i bangi long ki ba pop Henry nga so tanat ya kaway na kajing kren atray iday i Dr. Boxster ibalakren yu kani yong kaway ka ay kabangim sngaw tanat ban siyem ha ka Bible kade ka pok iyong kaway ka ay kabam sngaw tanat ban yo i ha ka Bible ngamtip mano bakren yu kata kade ka pok Henry kaway ka ay kabas sngaw tanatam kamang laban siyem haka Bible kalong bau don o Jisu o banga ban penkut yang i nakatakapok o don o Jisu o ba ay kacing ay o balakiw halor kating pna nakabenta ban ay kacing hanga o priyo o ba pop tinawal kata prabangay ningkong ngide ban ya iyo blay habang iyo blay ngiyo iyalade bangilong ki priyo ki bakumno Henry ngam kwa bangin yalay pai nang ni daga jingyo bangilong ki priyo ki bapop bangilong ki barem bangilong ki baduna bangimpat biang kum kita ki Kristan wala bangilong ki Seventh Adventist ki bas ngaw yalade bangilong ki dikotchang ka balang ka basak syong blay Henry habang iyo blay ngiyo si bon ki chingduna Henry ngim day ban lay pai nakanika jing sang takataka jing snowrem ban lay pai shalaying banga dap daka jing dona namang yolo iyala di lingba ka jing sang kabalalong hasora Henry nga kwa hakanika por ban penkut ya kanika jingkren ke jonga dakaba ngin yathu khandiat ya kanika jing yathu khana nangta sakhandiat ngan penkut no kani ka jing yathu khana syapang ka Mrs. Ruth katnga jong o Billy Graham hakaway kasngi kilabna bakini ki TV News kinwan ban interview yaki kumta bakilatip baka TV News kan sawan ban interview yaki kilale kumno kilaya le ban penkuj yaka yang kasam ke jongki kajing penkuj jongki kisngaw kumakala biang palat kata kajing penkuj Kadai kapor bakini ki TV News kinwan Henry day tanda u cameraman. Habaw tau cameraman ulapan me yakalait PE haba interview dan kam yakalait ka ba siyay. Day tanda ulapan me yakatakalait ka ba siyay hangta kalasdang pa niya i plendang don snow tabawa sitay salo. Plendang don upumpum hangtay hakli jingkang. Hangta kalasdang wan snurem so tu ba pleng day tang hapo ka jingdum bang i ba kalabiang kayang ka jonga te kalong kumta prab ngai haba ka jing syai ka don kapan pau ya ka jabo haba u play u wan ha ka jing em jongi ngiyo i kumbang ilong Ngiyo iyala de migilong ki priyo ki ba jot ki ba rem. Ngi iyala de ba wat hapneng jong ka jing ya simbenta ba long kinong tre ha ka kam jong blay. Ngi tap da ka jing duna. Ngi tap da ka jing trot ka jing swai. Kata ka day tang da ka jing yo i. Yo blay. Ka day tang da ka jing priang yo blay. Ha ka jing em jong i bang isala ban ya i. Ye kita ki ay baro. Henry. Tongin long. Kumu Isaya. Mday kumu batras. Pikan mau na emba. Disenran kile persyang manyatong dokha. Balo asimit ki klamyo. Kentopyo patras. Henry hakapakado uji sulawan. Bat ula ajing mot yu ka ay kabaw day ban le bon yo dokha.
Pat haba ula le ya ka ega ba Jisu la hukum hangta o Petros ula kendit. Pat ula snok tu ba une plan uday ukun jong ublay. Une plan uday ublay ublawan hanga kum tao Petros lo ong tok hilik no nanga namangalong ubriw ubapop atray. Rabanget tongin ya penkot no jakani ka jingkot jingmut ka jong u Isaya namar ka jing yo I yo blay ka penret yo breo ka jing yo I yo blay ka pendu no ya ka jing sarong ka jing yo I yo blay penlong yang au breu uba penrem yaladi tegum ta dan penkot no ya ka digajing tu kana ta ka wai gajing tu kana ka ba I pastor Costas Emily Iliatu kani ka jinya tu kana wala da kalong ka jinya tu kana so kom balong ka jinya tu kana kai Henry ka bakit jingmot hadu kata-kata I pastos Emily I ong don arngot kinong buat hakawai ka sngi kini ki arngot kinong buat kilalay tit ya ka do not sniang habakila tit ya kani ka do not sniang da ka jingmot pan shet ya ka syaklau ban yadi yabam Henry kan bakini ki arngot kidang yayat ban lek sya kata ka jaka bakin lek syat ya kata ka donot sniang ki yat lengba ka wai ka yeng mani kat bakidang yat ha lengba kata ka yeng mani uta unong yalap badu ongkum no to ai ya ki donot jong pi syau Jisu haba kita ki arngot ki lios ngaw ya kata ka jing ong jong ta unong yalap uway na ki ong sngap me uta unong yalap ulapan ka do nuot jong ngin le kum no kat bikin ang yayat ki liya poy kam sya jan kata ka yang mani uta unong yalap unong pelata syusyu go kilok to ay ki do nuot jong pi syo blay Nyating yaro ay kinikinong buhay. Habakala jure kata ka cingkerpat kilas ngok ta do kata hagajaka bakin yalet mo jasya klawan ya bamya di kilet rung hapo kanya mani sya unong yalap yung nong yalap ngidon tangkani ka donot sniang. Nasultunan bakini ki kloy ban ay hagajing sisya la ki day ki priyo ki basniyo kinamay. Lada ukhat unong yalap kanu kanuro kinlek laga jong ka jingtmu jong ki te hakani kapor ngakwa ban ong prabangat ublay ong ay ya kada nuot ka baba haba ublay ong ay ya kada nuot jong pi syanga ublay ong ya kada nuot ka baba lada nga don ya kada nuot ka baba ujisu onampan syu ya kada nuot jonga Henry pitip ne mu Jisu habau ong ay ka do nuot jong pi syanga upan ya ka do nuot ma upan ya ka do nuot ka basarong jong pi jonga upan ya ka do nuot ka bakwan mentoy jong pi jonga upan ya ka do nuot ka bayale persya jong pi jonga upan ya ka do nuot isi prabriu isi prabangai upan ya ka do nuot kabam kungaban naik syakajing sang lang uai kadonut kabam kungaban perpai hok ya kabane ka chong ublay kadonut kabam kungaban ya simbenta ha kaban ya lap ya gospel syakapertai Henry Jisu upan ya kini kumbapan lani kumba ai kito ki arngot kinang buai ya kadonut sniang ngiro ngidap da ki do not sniang ki do not ki bas niu
ublay upan yakata badu ong daka jing ai nyala ban pen khut ya phi daka jing ai nyala ban pen khut ya phi thế là mà kata tongin sngongu yau jisu ubala yap palor ka dingpna watlada ka pop chongi kalong ka ba krang hadu kata Henry lengba ka nam ka ba kodor ka yau jisu ukloi ban pen khoi phal yeki pop chongi kumba kini ki angel kilale kumno kini ki angel kilawan ra yaurnya nakaduan ban kta yau Isaya ban pen khoi ya ka jing em jong u ban pen khoi ya ka jing long jimot cheperkhat kamau Isaya haba ompat yuno jor ya la di baru blai usngo kumba ula biang Henry bau li iyo blai uya ila de bau long bapop Henry u men bau blai ula pen khoi ya u kata kar ngading kabala pen khoi ya ka pop jong u Isaya kadai ka jingai ka jong u Jesus Christ kadai ka dikna kabau Jesus ula wan syayap nakapenta ban pen khut ya ki pop ki jong i wai pe wai te ya ka ni ka jing ya shem ka jong Isaya kabala pen ki yu banong nga hang ni try pa ya nga Prabangai ladangi ya kendu ikini ki lai tali ki jing siam jong Isaya ngam atatin bangi ro ngi so thu bangi de ban ye iyo blai bangi de ban ye i ladi bangi de ban ye i ya ka jing ai ka jong blai te u blai on ker khu yangi bangin so thu kumba ngau thu u apostol Paul u ang mentanga Henry manga syu ba Henry o Christian uba hapo jonga hato kata kamdai prabangai kajing temu gujongi habangi wan sekali kajing yaseng bau Jisu on hapo jonga bayaka eka bangale desu mga bale Henry ki eka bangale de nakadao jong ublay kadai nakadao jong Jisu kadai nakadao jong kajing ai tinamar kata ngangek scam Bawala dah kipor kibaladep ngim long kibabiang ublay ong klat noi gitu kipor wan lek perkhatsu Henry perkhat thamai menta ba pen ai ti thamai la de sha ublay bat ban ong nga hang ni try pa yang ram ngai kanong anong dap deng jongi kibas ngo pangilong si sha kompu Isaya priyo kibapap priyo kibaduna Kibriyo kibalaya iyo ublay. Pat kadu kibriyo kibalaya iya ka jing ai ka jong ublay. Ladangis ngaw bangiro ngi yay nakaju kalanti. Hato kamday. Ka jing kwa jong iro bangilong kum Isaya. Panong nga hangi. Try pa yang nga. Ladakata kaday ka jing ngaw jongi. Nakwa ba pen ya yang lang bat nga. Bangin ya duway. Ngilong kibriyo kipapop. Ngilong kibriyo kipadura. Henry ngin duway. Bau play un siong sa ka daw nung jongi. Pa bau play un penyat ya ka jing em ka jongi. Nang badaka jingay ka jong play. Ngin ong nga hang ni. Try pa yang. Tong niya duway. Bau play ko pao jongi ubahap nang. Nga yang hang ni. Daka jing snow tu pangilong ki proyo ki bapap. Ngilong ki proyo ki batngit. Wat hadiin bangila kala Kristan. Wat hadiin bangila long kinong tray hakalang ka jong me. Wat hadiin bangila kamyala de bangilong ki breo kibakerpang ki jong me. Henry ngilong komo Isaya. Habang impat yano jor yala de padublay. Habang impat yo ka jing syai. Ngisngaw ko mangilong ki breo ki balabiang. Kibamdan kamsyu ya ka jingay. Kibam dan kamsyu ia ka bor ke jong ublay. Ia ka jingai ka jong Jesus Christ. Henry. Habau Isaya ulu ia ublay. Day hang ta bolos tang banya iya ladi. Pleng ulong tang upriu bat ngetam. Pleng ulong upriu bat rem. Ulong upriu bat jot. Palong upriu bat hap pleng jong ki nongpop. Henry
kamkut tang kata. Handai ka basnong tenat kalong. Bau isanya open kot ya kata kacing snow ram ya ladi. Handrai open kot. Habo ya ya ka jingai ka jong Jesus Christ halor ka ding pna. Kapapen kot ya ka pop ka jong u. Hangta kacing kemen kalawan hau isanya. Dai na kata kadau. Dakan ka jing ya syam. U isanya marmar. Klem kano kacing ai daw. Klem kano kendon. Handai isanya ulong. Try nya hani pa yanga nga next cam au blay bakani kan long kajinga siam chungi wai pe wai ha kan ka sitang sngi kat bangia yang ban IT thamai yala di siami yarap yangi bangin priang ya kajingai ke jongmi ban pen kho ki pop ku jongi bangin kala ka ba mot bangin nam le shi ke ki mangila le ki por ke bla lai no handrai bangin pen thamai bada ka jingai ke jongmi ngin ya kat kom kaman ke jongmi ngin em na kapenta ka buram ke jongmi ngin play ka kartang jongmi hakaching em ka man la kasngi hakik tin ki ba man la kasngi hakaching ya de jongi prapriu hakaching ya de jongi prabangai hakaching ya de jongi bat ki pranong trai hakaching ya de bat ka kam ka bangi trai ai bangin pen thamai ya ki bangin ya om da ka bor ke jongi handrai da ka bor ke jongmi bat ngin ong nga hangni try pa yanga nga kloi ban ya trelang ya ka kam ka ban la pensiat halo jonga ban sim am danu bamla ban le handrai ngi wai pe wai ngi la ban le am da ka bor ke jongi handrai da ka bor ke jongmi bada ka jingai ke jongmi ker khu yangi bangin long kumta menta pathala kerta amen. Tong ini ong cisin baro amen na gementa ketu kubor. Keburam bat ke jingiro. Kalong yau blay. Uba ya pianga baro kibadon hakini kedara. Bat kumju baro kibala ban yo snow lang ba kani ke korpen sawa. Ya kani ke kubor ke bau blay. Jongi ula kren yangi syangi hakani ke kenta. Klem depan pau ya ke jing snow. Bat ke jing yeshem ke jonga. Bah kumba ongi presiden jongi inongkren. Na pedeng ki annual meeting baro ki bangala late. Kane kadai ka way na ka annual meeting. Kabada kerku sisyaw belay yangi. Na pedeng ki kubor baro ki bangi yo snow. Kadai ka kubor ka bau belay. Uai syangi kum kata ka jingkot ka bakat do. Kum kata ka jing maham ka bakat do. Na kabenta jongi ki kun jong ka balang Seventh-day Adventist. Kat bangidang up. Ya kata ka jingwan ka baarsin ka jong ublay. Ublay ukwa ya piya nga bangin ya syem ya umarkmat. Kenang bangila bandon ka jingkela. Ka banadu ka doknut. To ay ba kani ka kubor ka bangiyo snow. Hakani ka chiteng sngi. Bat hakini kimit baro kibalalek syadin. Kan long sisya ka ban thao thamai ya ke jing im ke jong pi ke jonga. Bondang ilami nang ni. Ngimday bangin mi. Tang ke jing itu khana kata ka annual meeting. Kabahe hasora. Andrei ngindon kata ka jing itu khana. Ngali kendu yau belai. Haga annual meeting hasora. Amen. Te ngikwa nang ku belai shibun pastor. Ya ke kubor ka bapila ay. Pedeng jongi. To belai nang yai kerku ya pi. Bad unang yai pendenkam ya pi. Kat bapidang syakri ya kelengka ka jong ublay. Bat ngi ay ku blay ru na kabenta jong pi ki parabangay baro. Kiba syashkor. Bat kiba snap ya ka kubor ka jong ublay. Tongin syim ya ki haki jingim ka jongi. Bat man perkat temay nang ne syakmat. Deka por kalabayang ingi bangin penway no ya kani ka jing syakri ka jongi ya ublay. Langba ki nembar jing ruay. Ars pa kat nrew. Kaong kum ne nga ay tilot how Jisu. Baro par nga ay hu. Ngan yay syania bat it yu. Ngan im kuj hakmat jong u. Kibalayo ya kene kenembar tongin yang lang baro ban yeso ya kijing ruai.
men sim konong pen em ngala nga ai di Lord ha uji sum ker teng jong u ngan yai pla skeu ba per te ngala bread not ya nga jisu shem menta ngala ai di sim konong pen em ngala ai di Lord nga ai di Lord ujisu jong me try ai ngan le pa you men sim pa ko jong me sim konong pen em ngala ai di Lord nga ai di Lord ha ujisu ha uslay da jingkerku ha jing pen em badap jing men long ker teng jong u ngala ai di Lord ngala ai di Lord met bat men sim konong pen em ngala ai di ini doai ko kpa jangi ubahab neng ngi aingu e yame ko kunrat na ka banda kani ka por ka bamela khot sneu bhai ngi halor unu lum ya ka bamen yo ban pen sneu ban hikai yangi ki khon ki jong me i wei pi wei me kwa yangi baro bangin ya shembat me markmat shimet mela each yangi ko try da kata ka jing each ka babam chukot mela kloy ban hier na beneng shakane ka perthai ya ka ban shem ya ka jingkit kli ka bakhya ya ka mela IT la ka jong ka jing em halor ka ding pna namar me kwa ban pen im yangi baro kum ki khun ki bala jot bat ki la prag chong me what happening kat kane ka jing each ka mela pen pau shingi ko try bon nangi ki khun ki jong me ngem nang ban sngeungu ya me bat ngi ya le persha bat ngi kwa ban ya le persha ya me hanrai na marba mela each yangi ko try mela thau yangi ka lat kalanti bon sin me khot yangi bon sin me pen snow ya ki khubor ki jong me bat bon sin me pen bana ya ka khubor ba bha shang ki skor ki jongi namar me kwa yangi bangin kela ba me kwa yangi bangin shem yalade bangin long ki breu ki baduna ba me kwa yangi bangin snow thu yalade bangin long kita ki breu ki ba pop na preng ki ba pop tam khnang ba men khot yangi syakata ka ding phna ka jong me ba men saj yangi da kata ka snam ka ba mela play halor ka ding phna kalbari ti rap yangi ko try ba lang ba kane ka annual meeting ba lang ba kane ka kenta ba lang ba kane ka khubor bangin ngau thu ko try me kwa yangi kum ki khun ki jong me ban phai chame da ka dot nut baro ban man ai ti lut khnang ba ondang ila mi na kane ka jing yeseng ba ondang ila lech phai chala ki jong ki snong ki thau
ngin shim shisha ko try kum kita ke jing thau ki balamat ye meu blei ke jing im ke jongi knang bangila ban le yala ke jong ke benta ban ngila ban tray hala ke jong ke lengka ya ka ban ya shim benta ha ka ban pensapriang ya ka tin ke jong meu blei shabaro kat ki briu ki bangila shim knang ba ka jing yalap ya ka gospel kan dep kloi bat meu blei menwan te kum ta ko try ya rap yengi iwei pi wei kum ki khun ki jong me bangin long ki bala kloi ya ka ban pediang ya ka ai ka ba mela kren yengi baro lang ba ka ni ka annual meeting knang ba shisha ko try ngin long kita ki khun chinrang bat ki khun kan thai ki jong me te pendap yengi ko try dong mun sim ko jong me bat pelat yengi da ka jingker khu blai ki jong me ha ka ni ka por to ai be ka jingit ba ka jong u blai ba pa na bam jukot che bam jukot ka jingai ai ka berap yang ka jong u khun jong me u Jesus Christ bolawan ban suspa ya ki pop ka jong i ha ka ding pna kalbari rengkat bat ki jing pensle bat ki jing pensyat bor ki jong u men sim ko to ai ki ni lai hawai ki jing long blai kin long lem rengkat bat ngi nadu menta bat syiduk ki bam jukot hala kerta amen.